Kalong ke kajing siosi bat kajing duk ke bakrau ya ke state Maharashtra ha ke ba ke wei ke bos kala da khongpong kat kumbala ya thu ki balai I kajing kala kapan her serniu ya ki babun ha ke ba kane ka bos kalau lost control but uneu driver bos lost control ya kane ka vehicle namar ba overton bat kane ka bos kala da khongpong da ki ponsen long ba kane ka bos kala hajan jong kasnong bindra wana tola ha ka surok ba kondia arjuni road ha ka ar kuntai trik jong bunai nombar ha ka por kumba south teng kane ka bos kala kalong kajing duk ke bakrau ha ka ba haduk prangut kimen sim kila duk yela ka jong kajing im prangut kimen sim kila duk yela ka jong kajing im bat kumju lai pheungut ki badon ha kajing misau ka bajor lai pheungut ki badon ha kajing misau ka bajor tang namar bau driver overton ya kane ka bos bat ka bos kala na khongpong hamadan tena kaliang jong ka state nena kaliang jong UCM enat ulaong lapha sa ka transport administration ban penmi kajing rap ka bakerki nagmta kine kilanot ban ai kajing rap bisa namta jongki hadu speulak tengka ban pak kerki yaki namar bakidan kam ya kajing rap hadu speulak tengka